Dan wa iyan. Dan wa susuyan. Pila benar tetian yang hindi kejing kejong ayapi kanam kerla. Kajing dan ya kamen siam nyarap bat kajing sengolam ya ki basyam jing kalong ka wei neki kam syakri pat ba ka bawan ra jing kerman syaki bawan na ki long yeng ki baduna ha ka yok ka kot bat kum kine ki jat jing yarap kim dai tang ki jing no senyang henry ki long ru kajing pen pau ya kajing ket clear ban pen bha ya kajing im jong ki badon kam jing yarap. Haka laitere unaitung Arhaja Arpun Rio Chief Executive Member Jonga Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo ulan no senyang nalapla da ka penshna ya ka kamra sum bat ka kamra lekbar na ka benta uba Stewart Tado uba Shong Haliar Bang Riboy District. Uba Stewart udai urang ba ubla syakta ha ka jingkot jingkia bat uba dan gijing duna ha ki kijat namar ka jingpang kabala ban ya u labun snam. Kani gijing syam jing kalpun long ya u ban syam sitam ha ka jing im bamman la ka sngi. Da kajing temu banyarap yaw new rang ba, u Chief Executive Member ka KHADC ula syam ya ka sin jam ban penshna ya ka kamra sum ka balapin ya sok lang bat ka jaka lekbar khnang bau ba Stewart unla ban penan kam sok bat kam shngan. Laban kedo bau CM ula yo jing tip syapang ka jing syam lanot jong ba Stewart ling ba uba Garland Dingson uwei na ki samla ubaje syam benta syit raham ha ka jing rap ya ki ba syam jing ha ka im lang sa lang. Kat kum ka jing thu hadin bau ba Garlanding ula pen sngau ya ka jing syam jing jong ba Stewart na kalyang ba Winston mar ula rai ban ai jing rap da ka pasen yang nala ka jong kapla klam jing petlenti na ka nu ka skim sarkar. Haka sngi bala IT ya ketika kamera sum bat ka jaka lekbar la sakhi lang da ki noyalam snong ka liar bang ka tau ba Pios Tado urang ba snong uba Kershan Borlang Sujai Secretary ki bahayeng hasam jong ba Stewart Tado bat ki pat ba snong. Kinong ilam snong bat ki bahayeng sam kilapan pau ya ka jing songo ikani ka sin jam jingeram da ka baong ba ka jing yo ikani ka kamera sum bat ka jaka lekbar kan long ka jing kerku ka bakraw yo ba Stewart bat kan pensok shibon ya ka jing em jong u haki sngi banwan. Habang ala yo banwan yu kejat ka sin ka beningkong ni ka snong ka jongpi. Habang ila yo ban ayu ni senyang berit ai ba ka ni ka jingwan ka jonga manta ka sngi kan ai mensim ya pi ki bahayeng ki basem. Ki para nong shong shnong ki ban kit ban ba ye ka khya ka ka shon jong ni ka yen bat kham tam nga karpat ba phin bu ha ka jing doi om tang ye nga andrei ye ba Garland sun bat ka team ka jong bi ya na ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka kumu tau samla rong ba ban yalam ha ka san hima sima ya ka ni ka dong ka than ka ba it ka jong ban pek ban wat ban khmi yo don kum kini ki long yeng ki be kendo kum kane ka jing ngangan ong tang ka wei ngam don ka spa ka ko ban ai shibun andai ngadon ka mensim ban ya senyang lang bat pi lada pidang don kum kini ki long yeng ki be kendo kum kane ka jing sno bahawat don keno ka jing artatien ban wan ban ya kren nani ban wat yang lada ngai don keno ka lat kalenti ngamla ban ai shibun andai ka senyang ka bangala ban ai kalong kabakendiat dari ngatip haktin pareng iong kabalong impactful ai bakani ka jingwan jongi hakani ka jaka hakani ka yeng ka jong ikong badi ba Stewart mantak sengi kan ai mensim ya piru ki para nong shnong baka jingem ka jongi kalong ku musuntio mantaun pu lasai un telor no ai ka ba ngakwa ban ong habang nga ong ya kata kalong ba ngakwa bangin ya it para mang inya kit ya ba kat ka bangila ibor met ijongi ti ka khubor ka ba ngakwa ban ong ya pia kan step sha bangan syom ka lomba ai khublei ya pilang baro ki balai flight for bandon kat hang ni but sakawai nga jing ketu ka jonga ka lomba tong indang ya kit ya ba ya ka khya ka ka shon jong ka ni ka snong ka than ka jong pi Ilong ba snong skatfish snong pat kiba executive jong ka snong kidon hangni. Ko mangong mene ada pidon kanu ka ba pidon kam ka jing yarap tang da ka senyang ru nei da ka jing ai jing mut ka jong aru. So ba wat don kanu no jing after tin banwan ban ye kendu yang ang te po office tre kam ka jong. Ti ngakit bok kit yang ya iba Stewart ba inang yo kamet kapat ka ba shat ka ba klai. Ba oblay da shisha unwan ban jingok kartam ni pi ba Stewart un ai pi kita ka mensim ka bapalai bat ka mensim ka jing sngongo bat ka mensim ka jing aingo bat kham tam ye imei ibari basumari
ba ublay kong ipi umpat i no hadu mentah hadu kani ka klimat ka ba mentah ka syong stang hapi kumnu pin yalam ya ka jing im jong ba steward ba unlong uta u samlarong ba umbanjan syaka khat ka jong ublay ba unwat ya ka dur khmat ka jong ublay but yang ilang baro ka message ka long tangkat ni to nginya iwe nginya ai ka ti ka diang ka ti ka man nginya rap kat bangila banyarap Ming kentiu ya ka kya ka ka shan ka jongi iwe kum ki parado parasna. Dan tiap pihang ni po asnong lay bun pidi bahaya sudah. Wala pia sa hajan kum ni pidan ke jingi dai ke bejan. Kat nu tam lada pila ban yarap ya ki bahaya ki bahasan ka do kasnam ke jongki. Tika ni ka dai kata ka kubur ha ka ni ka step. Ba kitbok kit wangi pi sa sisien baro. Ublay undan kat bat pi. Undang ay pi ka met ka pat ka basyat ka baklain. Bat ka mensiam ka basyat hem ban ya senyang ban ya don rengkat hakum kini ilong yeng hakani ka snong banang ni syakmat kini ka jingwan ka jongi hakani ka por kan long tang itai nuksai bare bangiwan ban pen i syapi ba kam don ka nu ka jingker ka bala ban khang yangai pi pada ngidon ka mensiam ka bangi kini ka ki ka jingrap ka jongi kam num don ka bamla hakmat jong brio kitang na itai kentien na ai kublay shikat day pi paro hamtami ba steward ikmi jong i bahayeng ki ba sem ki men ki para le si bat ya pi gi baro ki bala platform ban ye don rengkat bat ni ha ini program i berit ublay undor rengkat lang bat pi tunang ya syat ya klan dang baha ka kam ka jam ngasno thu bat na i thu ru ba i don hapadeng ka dur khmat ka bas ngongo bat ka ba ai ngo ki ublay bat ya ka yeng ka sem ka jong i nga syukwa ban ay men sim ya pi mai kum ka kemi nga suthu ka jing ka ba pilamat la bon tali kisnem tanggaway nga syukwa ban pen mau lang ngi baro kumu banget abangi syanya ka jing ka jongi ha ka ti ka jong utrai ublay umju no yangi banganget ru ba hapadeng jing bang pi bat ka yeng ka sem ka jong pi pilamat lang ba ni phonu jong pi kani ka dei ka ba pi dei ban snothu kum ki brio ka ublay lada yangi wan jingo kerpang gumni ula ay pi kata ka mensim ka jing yaisha ka mensim ka bapila ban da ka jing kulut mensim yala ukhon ban sumar ban ri ban pet yo amar nget nga kam dei ka besuk pada don menu bapang hayeng long bapang lang hayeng bro ko nama pihak sumar te pihak penut kepor om tang kepor paspa ka phau ka bapidon pihak ban penut lut ban sumar ya uway ni kidukhat jong kayeng bawdan na padeng ka jingpang lakat ta tali kisnem pila yat ka lenti yat ka jong pi marway de si kum kami andray nga sultanat pade kumbay laong iba garlan ka jing kublay ka bakarpang ka let siya i Doctor jin sumo ai ko jin sumo yo play tragun ram ul ai kemat pokok kya hangi we ke agawan kong ai kublay ya isar ba ilo ai ngai ga ne ka kamarasum ka no ngadap do jin keman ka bakrau nama dadu misukar ha ki por ki ba ngastom ngala jenjar ban lay sabar ngajar ban lay sum lay sai namar ba namdon ga jaka ka biang temta isar ilo ai ngagum kane galat ilo pli ngagum kane galat ka no ngadap do jin keman ka bakrau te kampam jai ba sunro ila trestom ila per wan pelat wat lat tim ai ya ne ka ba ai ba isar ya nga te ku boleh sibun kam isar bat jai ba sunro munjo tangin ne tim niat Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya